ka reng ka sa ba la ïoh kato ka bamsap ka la biang. Ngam kwah shuh ban thok, ngam kwah shuh ban tuh, ngam kwah shuh ban kwah myntoi namar nga kwah ban pynim ïa ka roi jong ki longdien ki mandien jong ngi. Wan shane smat. Tur shakri smat ïa Potala. Lada phi wan ba phi kyrshan wan shane smat. Lada phi wan ba wan sap jinglang te ngin pynwai noh ka jinglang. Lada phi wan ba ko ngin pynsawa ïa ka sor kaba khlaiñ jinglang hangne ngin pyntalong bad nga ha kane ka por. Ïa kane ka slogan kaban pyni ïa ka jingim jingïaid. Ba long kitei ba la sdang. Kitei ki song sdang kum ka dak ka jingshim bynta. Ale lang shane smat ngin pyni ba ka don kata ka jingsawa hangne hapoh Mawryngkneng ba ngin pynsawa jam kum ka shnong ba ka sorkar jylla mynta kan tip ba pynlong kane ka revolution ka jong u Bah Ardent ka ïoh ïa ka jingkyrshan jong u paidbah, kam dei ka jingthaw pynkumar jong u Bah Ardent. Nga ong ïa phi lada ka dei nga ban shah shitom mynta jong phi ngam bun kloi. Lada phi shaniah ha ka jingïalam lynti, lada phi shaniah ha ngi ngin ïoh baroh ba ngin pynïoh ïa ki longdien mandien ïa kane ka lawei kaba shngaiñ. Ngin pynïoh ïa ka lad ba ngin ïa trei, ngin ïa tah, ngin ïa kamai, ngin ïa kajih, ba ngin ïa bit, ngin ïa biang, ngin ïa kiew ha ka ïoh ka kot ka jingim. Ym dei kumba ka long mynta ka stah ka shoh lynnong, uba ïoh u la nang ïoh, une uba duk u la nang duk da kane ka sngi. Te namar kata sa shisien pat nga ai khublei ïa phi, ka ai mynsiem ïa nga ba ngin nang ïaid shaphrang ha ka jingïaid lynti ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ngin ïoh ïa kata ka sngi ba ngin ïalum lang kum ka jaitbynriew. Ngin ym shah shuh nangne shakhmat ban ong ba ngin ïa pat kum ka jaitbynriew. Ngin ym shah shuh nangne shakhmat ban ong ba ngin ïa ka jaitbynriew kaba jem. Ngin ym dei ka jaitbynriew kaba jem. Ïa ka hok lada ïa ka ai ngan ïa. Khnang ba ngin ym dei mandien. Te kumta nga kyrpad phi shu bud lang nadien jong nga lai sien. Phi nongbeit para Khasi ngan shu ong beit ma nga. Ngan ïa kylli phi nongbeit para Khasi. Hangne kaba kut kane ka jingpyrta ka jong ngi kum ka dak ba kane ka jingïalang ka ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha kane ka por kaba mynta. Te mynta ngan sdang ïa kane ka jingpyrta ka jong nga ba phi ïa bud, ba phi ong lang lai sien, phi shu ong beit para Khasi. Ngin ïa kylli. Ngin ïa kylli. Ngin ïa kylli. Ïa ïeit ïa phin. Ïa ïeit ïa phin. Ïa ïeit ïa phin. Ngin ïa trei lang. Ngin ïa trei lang. Ngin ïa trei lang. Ngin ïa burom. Ngin ïa burom. Ngin ïa burom. Ngin ïa rap lang. Ngin ïa rap lang. Ngin ïa rap lang. Sangeh kynti. Sangeh kynti. Sangeh kynti. Ngin ïa ai kti. Ngin ïa ai kti. Ngin ïa ai kti. Ka phriat ka pat. Ka phriat ka pat. Ka phriat ka pat. Phayi pateng. Phayi pateng. Phayi pateng. Awai dukan. Awai dukan. Awai dukan. Ka tam bylla. Ka tam bylla. Ka tam bylla. Wat ïa bishni. Wat ïa bishni. Wat ïa bishni. Ngin ai ha ïing. Ngin ai ha ïing. Ngin ai ha ïing. Shongkha shongman. Shongkha shongman. Shongkha shongman. Pyndai ka shlap. Pyndai ka shlap. Pyndai ka shlap. Lada kane ka la rong lada phi hapdeng jong ngi kane ka por. Lada ngi ïeit para Khasi. Ngim da lad ïa ka jingsngewdong, ka jingsngew shnong ba ka thiah ïa ngi. Ngim da lad ïa ka jingsngew niam, ïa ka jingsngew kynhun balang. Haba ngi ïa ka kam jong ka jaitbynriew ki long ba toi ka jaitbynriew. Lada ka long mynta nga ong ïa phi ym don mano mano ba lah ban ïeng ha ki snem kiba long pyrshah ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngin sdang na kata, ngin phai sha U Blei, ngin pan bor U Blei, ngin pynbeit ïa ka kam pyrkhat jong ngi. Duwai ïa U Blei un kyrshan ïa ngi. Khnang ba ngin ym shah ïalam bakla, ngin ym shah thong ha ki bor jong ka sorkar, ngin ym tieng ïa kino kino ki jingpyntieng. Wat la ka dei ngi ban phai ïa ka jong ka jingim na ka bynta ban pynbna ïa ki longdien mandien, ngin long kiba kloi ïa ka jingkyrshan lynti. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shibun. Ngin sa lum lang ha kawei ka sngi ïa ki paidbah jong ka ri ban pyni ïa ka sorkar India ba ngim pat don beaiñ kiba ïada ïa ngi. Peit ka jingthok jong ka sorkar mynta. Ka plie ïa ka entry exit point mynta ka kylla ka jaka aïu? Jaka tos ka miet. Shu pynbieit. Sa kan bor tang pynbieit ïa nga ba ka shu. Na kata ka daw ngin long noh kiba stad hangne shakhmat. Ngin long kiba kwah ïa ka lynti kaba beit kam kaba kyrmen. Namar ka lawei jong ki pateng kiba wan. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, khublei shi hajar. Ka phriat ka pat. Ka phriat ka pat. Ka phriat ka pat. Phaïi pateng. Phaïi pateng. Phaïi pateng. Awai dukan. Awai dukan. Awai dukan. Te tam bylla. Te tam bylla. Te tam bylla. Wat ïa bishni. Wat ïa bishni. Wat ïa bishni. Ngin ong ha ïing. Ngin ong ha ïing. Ngin ong ha ïing. Shongkha shongman. Shongkha shongman. Shongkha shongman. Khyndew ka shlep. Khyndew ka shlep. Khyndew ka shlep. Lada kane ka la rung lada ka dei hapdeng jong ngi ka dei ka por. Lada ngi la ïeit ka Khasi, ngim da lah ïa ka jingsngewdong, ka jingsngew shnong ba ka thiah ïa ngi. Ngim da lah ïa ka jingsngew niam, ka jingsngew kynhun balang. Haba ngi ïa ka kam jong ka jaitbynriew ngi long ba koi ka jaitbynriew. Lada ka long mynta nga ïa phi ym don mano mano ba lah ban ïeng ha ki snem kiba pyrshah ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngin sdang na kata, ngin phai sha U Blei, ngin pan bor U Blei, ngin pynbeit ïa ka kam pyrkhat jong ngi. Duwai ïa U Blei un kyrshan ïa ngi. Namar ngim shah ïoh bakla, ngim shah thong ha ki bor jong ka sorkar, ngim tieng ïa kino kino ki jingpyntieng. Wat la ka dei ngi ban phai ïa ka jong ka jingim na ka bynta ban pynbna ïa ki longdien mandien, ngin long kiba kloi ïa ka jingkyrshan longdien. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar. Ngin sa lum lang ha kawei ka sngi ïa ki paidbah jong ka ri ban pyni ïa ka sorkar India ba ngim pat don beaiñ kiba ïada ïa ngi. Bad ka jingthap jong ka sorkar mynta, ka pyni ïa ka entry exit point mynta ka kylla ka jaka aïu? Jaka tos ka miet. Shu pynbieit. Sa kan bor tang pynbieit ïa nga ba ka shu. Nga ba ka ai, ngin long noh kiba stad ma ngi shakhmat. Ngin long kiba kwah ïa ka lynti kaba beit, kam kaba kyndiang. Namar ka lawei jong ki pateng kiba wan. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun, khublei shihajar.